Ka sorkar jela lang ba katanat social welfare kalapan benaban pentrai kamno ya ka drug reduction elimination and action mission lani ka dream ha ka jela ban ai jing sumar bat pek ya ka jing e jong kitu ki bakarni ha ka jing di drugs harai ko mapau menta lang ba ka ni ka dream da ki pautali ki rehabilitation center kimi bat kumba ka pau I kumba ka ni ka project kandai kala kamai na ki nong di drug na ki leng ki nong pen ya ka man ba foundation kila pen pau da ka baong ba ka jing tmu jong ka dream ka biang palat hanrai ka jing pen bana bani kon persya yau drug kam biang kila ong ladon kam bandon ka jinge trailang hapdeng kisnong ki kenhun bat kiseng halor ka ni ka benda amman sujet ya kano ka kenhun shushu kila pen rabru da ka baong yo I shibun ki rehabilitation center kimi hanong ba shilong bat hakiwei pat ki jaka hanrai dangdon pat ki bapa I kena na shilong ki bangop how drug shabar ka jela hangni ka jingkali kami balai haban leit shabar haba hashilong ki ladon kai ka daw ka bapenlong ki banpa shabar susu kelpan pau da ka baong ba ka don kam yak sorkar jela ban seng ya ki rehabilitation center ki ba sumar klem ka jinglut ban yarap nya ki bangop khamtam ki buduna ha ka yo ka kon kabas ngau thamula ba kalong ba ki brio ka society ka isi ya ki drug addict ma henry bun ba pat ki penlong la jingkamai ba dangi mata pinda peki apo shulong mata sedang mi kini kiri hap mo kum kitit hidang mi umdon rupat ka we lu ka ba kebalong ka bala banirap kin umdon proper guideline ba kumno pide ban bo rehab shubo rehab set itu kena ang tu undami ngimtip unlong no namar bon sin hi ka rehabilitation kade kide ban non protocol kumno ban treat mental asyik seng rehab lut kena bakin wan ki kena don ki kena ki bala alik seng ki rehab sabar ke jela ki jongi ya pha sate ka balong long ba kat kini ki jimbon rehab asulong lupat bali ba kimpa ki okem itu kena bali kimpa asulong bali ki pha man sego hati mo mal ki rehab jongi yang ni ki don ki rehab ki babiang tolong nakani ka jingdon jong ka jingdon jong ki ka ni ka gnong kum ka jingkerni di drugs kalong ko ba ngingim la mante la kam mi drugs su namar ba kadon ka huge money involved man sha ngidang la banyo mo ka por bangi kerni di drugs ngidang la banyo ba kanungut ubade mata pa kitip tu pisah baka pisah ka bon drugs takadaw kinong de ru kibam di drugs la di drugs lot batu ba kabalongo kalong ba manta pinday okem yunu badon kti ha katu katim baro ko uklim meladi bade nong di drugs hang tu ken bakitip ba nganda claim meladi ba nganda itong di drugs nganda poi sakaan kin pelai ploy kaan namar kadon ke section ke ba immunity ladangi volunteer iladi ban rehabilitation takadaw hakajing jinglong hi kani garukam ka addiction gen bon ki ba claim lu kata te habay day ba kata ka pisa ba drugs ka bon ka long ka very huge money ba kalong bun kelar udon kam huge money hi bandi udon kam huge money hi te mangi basakot lah preng ngila sunang jenjar mangi te takadaw ngi kerpat in sarkar ban sengkloi kini rehabilitation ki balong free nang bangi ki kena jongi kin yo lek but ka solution kam long patang ba labu se rehab kan lai ide ban perkhat ru undami na rehab tu kena ka social reintegration kumno ngin penrung biang itu kena hagi mlang salang ke ka bangi don ban ai hakum kita ki benta ke ngi kum ka fellowship ke jongi ngila ban IT ka diang kti kamon ya ka imlang salang namar nangi balo khoi nang ni ki bla sa rehab ngitip ba bun sin hi nangi ngi bla arung rehab ngimi sabar ngi relax biang ngi kladi biang namar ngimdan ke jingete para brio para ayu takadaw ngidon kam ka fellowship ngidon kam ki meetings ngidon kam ke jing kendo namar kumbaong ke jing pang ndai bong tang lap la jam sisin kanuman biang ke jing pang de pinab ban yaisha namar bopor khoi ubadi rum kala drakadik tang sisngi ban kelar ba simpor ka imlang salang jongi di ban sutu namang ngila don pala kani mesim ke bangi kwa no menta minda yo kem nong di drugs tap rehab ngi kwa bala sayu la kala em mla ban di drugs tang si pindi drugs pimpar kerni ke simpor yu beri ban kerni takadaw ngi di ban don ke tu kemesim jingesha patient takadaw habang apet ikini ki wiki seng balang ki bateri sidham mo ka jingtre ke jongki kam di ban long ku masau ku bong amane ka pawan sipor kejano kajing tre kejong ki kene golong ke ba lenter baru dah kejing tre lang baru ngaku abanong banbu kendiat kejing tiplem hang tu dah ke ba khot lang namar dah ke penlera ni ki brio ka ngam tharai ki kin kela ki brio te habai dei pat kata ka pisah ku mong
kapisa halor ke jing didrak ke jing kedidrak segaya kata ati ngin ong kumno la da ka sarkar hi kam parwan ra ki rules ki policy ki batamai tengin nelong ta hi rehab kin nang mi don uban kamai nangi tegi ki brio ru da amla ban te le kami ke jing wan rung udrak su tang tu ki brio ki kwa ban ne nama easy money pi easy money ba video do drugs badru kani ke jing long jong ka jalla ka ban sabar kan ke jing ka kani ka crisis ka badon Manipur ka perlong ye ki brio ki bawan na ka wi ke jalla seni ka jalla ka jongi pan namar kim don jam the only source for their ka source jongki bakin sengkam sengjam jani ki wan chani ki iba kum ka imlang salang jongi ngila sedang bantolor tak tahu ki brio ki wan ra gini ki khnang bakin seng ta idi ban te la kam lu ken idi ban check lu kum ki brio ki wan ka wi pat ka bar jelaru ki wan ban le ayu namar bengi na kani ka jinglong ka crisis apo Manipur ka jingwan udrak sula kalong ka ba la syadu sebab palat perkat ka sarkar ka kem drugs ka pho kilo rin chuang na siya ita crisis ginalik mentaban lek tangala mukra mentan wa drugs usuk te bakador gidang yo kabatat dang la banian ni ador man menta mensam jula bani bargin menta dang la takadaw kadon gejing trilang par ko tang mangi marwing mla tang maki maki lu kimla kadon gejing ya IKT kamon kadiang kang mangin la ban wala gejing kala kan hum ta te ni la jot kai mak salang gejungi ke